Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Kumbah nyau benai kenti kasnong plang mau pra kasnong kabahap pok Himalangren Southwest Khasi Hills District. Kala dum klem ke boarding na ke jingsniu jong transformer ubadang supendai dang hapok kendiat senam. Hakabayade bakni ka seng samla Himalangren haka khatnyu terik risau arajar arfuar. Kala IT da ke jingtho how director the Meghalaya Energy Corporation Limited lum jingshai Shillong. Man pensngau halor kini ke jing e ka bagi paj ba jong kini ka snong kilamat yakni ke jing sat na ke jing bomdon ke boarding. Nakaliang jumi kum ka seng sama Himalangren ta kasni ta ka jing siokhia ka mensim hadin ba ki pat ba no sonong jong ka dong ka than ki la ut ki la nam habaya bat ka jing bomdon laj haki snong ka wi na ki snong ba don hapok ka dong ka than ka snong pamo pra nadu banai me haduk ini ki sni lu nakaliang jong ka tanat boarding ka klem sim kia bat ka klem le ka haduk ini ki sni tikat kum ka jing tip ka jongi ka long ba kini ki snong ki ba khut ka hakar kom bayade ber ka jing siu bilai tingi lengo pat ba balai hadu ru benai nyau benai ki habban pha syong ha ka jing dum ya ki pat ba no song pat kani ngi siau ban ong ba kani kala kta wat ka hok long briu man briu ka human rights te nakaliang jongi ngilo wan ban ya kendu ya director jong kani ka tanat boarding distribution rei nakaliang jong i ni kini ki baterai ni ki ong ba idon hapok sekretariat tentang ikam yok ban ya kendu tengi la ya kendu i SI jong kan dia ka juga tenat hang ni rei nakaliang jong SI im kwa ban kren lani imnut ban kren ni ba yede bat kan ka jing bom yok boarding lani ki jing bom yok lat jong i kom ki pat ba no snong la an ru panai nyau panai dia ka ka bangi kwa ban ong ni ka long ba ka ka jing ya per hap deng jong ki pat ba no snong ki ba syong hakisor bat ki ba syong hapok nong kendang balai tang bangi syong hapok nong kendong pihap ban pak sacrifice singi da ki ru panai nyau panai long bali kita ki khna lani kita ki nong pat ba no snong khamtam ki khna ki samla pule jong ka te ka dong ka thain hatu ki perkhat ni am ba kin khre kwat hakan ukur kom kin pule kwat hakan ukur kom apa mdon lai ru benai nyau benai kamut ba kani ka don ka discriminate ila ban ong hap deng jong ki nong kedong ba ki pat ba ki ba syong ko ni ui ki ba syong ko sor la da don ka jing thut ka bor ding ka lain la ne ki du ki transformer tang hapok sikenta kilawan ban bujili dan kilawan buk thamai tiga ke jing ban buk ban le kumju yang gi pat ba no snong ki badai nagi nong kendong khamtam ngi ui bat ka basosi kalong ba man usdam kini ki mesin ki bawan bu ki transformer ki bawan bu ki snong ki thau ki jongi ni hapan bujili man usdam te ke jing kali kalong ba hatu ki wan bu ki mesin ki bla kondam ki mesin ki bla sniu ne kumno namar ba mensyam senam hagi benai September benai Oktober kita wan buk mesin thamai te menta dah pok sistem senam kilawan menta kaladu nadu benai me kaladu te kani kalong ka jing du nong bat le sing ila ban ong ne ba ka kta wat ya ka pla tengka jong ipat ba ka public money namar bali hap su change transformer man usnam te ka sondor kat no ko we ka transformer ngem tip ya kata tang ba kani ngila ban ong ba kani kta ya ka public money te ka ba ka keruak na kaliang jungi kum ka seng kalong ba keyboard ki badai pet ki badai kemi ni kerpat ba pin sim kia haswa ba nakaliang jungi kom ka sang samla Himalangren ngin sim pat da ki wei pat ki senjang